parlok ha ka ban kong angi pan pau ki songo yo belai ha ka ba sai sian pan ula pa de shamyang ya phi pan kum juru yagi pan ba i ve kumba bergitip bau belai u e hadu kata yagi pan khasi ha ka ba ho om la ban dan wat apna kita kijing jenjar kita kijing duk ki papan ya ki para khasi ki jogi andre ublei u e hatu kata pada gitip biru bah ublei tenju kabur bah ublei u e te ka de kijing jale ka pabenta ngidot hiru ban ong ban don tang wei ujat klung komude hakasla perthai phendom lap dang no la kalong ki khon jongki bahe bahan la ki khon jongki riu pau la ki khon ki jong no phendom lap komde ujat klung hang de hasla perthai dabar